Ki pulit ka jala ki lakiam no hadu khat saungat ki beriu hadin bala ujor hadu senriu arteli ki ejahar persya ya kajingti doyong bean ha East Giant Hills District. Kajing kenra halor ki kamti doyong bean ha ka district kala nangjur hadin kajing bithai ka party doyong bean ha mensngan ha ka thain thangsko kabala shim ya kajing im jing ki laifu ngut ki beriu. Katkum ka kaipot bala IT hakabaya day bat ki jing bishar jong ka National Green Tribunal NGT ka jing ken bala lum hadu ka khat sautrik rampang kapen I ba ki pulit ki register hadu henriu po artli ki ejahar namar ki kam say doyong bean kenthub ya santli bala ujor hashwa ka jing bethai ka par doyong hamen sngat thangsko. Nalor katala mudui sa santli ki ejahar ki baya day bat ka kam shalan doyong bean bat artli ki jingyo kurup ya ki tiar pen bethai bala suba pendan kam haki kamti doyong. Hadu mentai kila dan khat sangut ki beriu ki bala syakem haki ni ki sautli ki kes. Na kini nyongut ki beriu kila syakem hak baya day bat ka jingjia hamen sngat thangsko ya ki bala itu kerteng kum uformi cermang syami ki war proses dekhar tensing suchang yumiki si Ernest Swear Rangsing Imli baju khotsin mithun. U Ernest bat umithun mentai kiladan hapo police custody ong superintendent of police ka district Uvikash Kumar. Kiwaipat kibla syak kem halor ki laitili kiwaipat ki kes kidei kibla tip kerteng kum usaha naj udin bat u abansan serti umthe kes u Narayan Majumdar Salim Uddin Chaudhary bat u Safrul Islam Chaudhary umpling kes bat urishan sutenga bat skembor lang kshiar kyang kes. Kibor pulit kila kurup hadu khatsan hajar arspa arpasau point henyopo ar metric ton udoyong balashim jingken bat kidang don buon ki badang am ban ken dakatran mineral resources. Kani ka jingkurup ka kentup ru yasan teliki kali arpasan point san kilo ki tiar pen bethai gelatin bat henyopo saw teliki detonator. Kani ka jingken ra kala wanlong ru hadien ka jingkmi benia halor ka kamti doyong tliu knai rat hole mining ha Meghalaya ha ka ba ka jingkhang persya jong ka NGT na du snam arja khatsal kadang trekam. Ha ka juk ka por ka sorkar jela kala pun benaya ka kerteng jong u judge bala shongthan u RS Chauhan kum u chairman ka Judicial Inquiry Commission ka ban penlong ka jing tokit halor ka jing bethai hapo ka par doyong hamen sngat thangsko bat halor ki kamti doyong bean ha ka jela. Kumju na kalyang ka Director General of Police DGP kalathung ya ka Special Investigation Team SIT kaban penlong ka jing tokit halor ka jing bethai hapo ka party doyong bean ha East Giant Hills bat ban penthikna ba ka jing tokit kan poi sha ka jing penkut ka bathikna bat ka hok kat kum ka an.